Nga ai khublei ïa phi ki paralok baroh kiba ju kyrshan ïa kane ka channel jong nga. Nga ai khublei ïa phi khamtam eh ïa kito kiba ju kyrshan man la ka por ïa ka channel jong nga. Te kumba phi la thrang iwei pa iwei ban sngap ïa kane ka jingïathuhkhana jong nga, kane ka dei ka jingïathuhkhana kaba nyngkong duh tam ka jong nga ba ngan ïathuhkhana ïa phi shaphang u film. Te mynta to ngin ïa sngap noh khyndiat shaphang kane ka jingïathuhkhana shaphang ka jong u film. Ban hyndai hyndai u long kumba, ban dang lung ka sngi u bnai, ban dang hok ka pyrthei baroh, la don kawei ka briew kaba la don uwei u khun uba jait tuh, u bym ju treh ban trei ban ktah, uba im tang ka thiah sngi man ka sngi. Te ha kawei ka sngi ka kmie jong u ka la mai ïa u ba um ju trei ju ktah, ba u shu im tang ka thiah sngi. Ka la tim ïa u ba u dei noh ba un leit trei, ba un leit ktah, ba u shu im tang ka thiah sngi. Um dei, um long ba un shu thiah sngi, u dei ban trei ban ktah, ban pynlap, ban lah ban ïarap lang ïa ka ïing ka sem ha ka jingdonkam baroh. Te haba ka kmie jong u ka la ïai mai man la ka por, man la ka sngi, te hangta kum la shai u la khreh, men leit trei. Dang kha u la sei ka wait, u la sdang ban shut ïa ka wait ha u maw ba kan nep ban leit trei. Te hangta u la shut, ynda u la dep shut, u shong bam kwai shuwa, u buh shuwa ïa ka wait. Te ynda u la dep bam kwai, u la mut ban shim ïa kata ka wait, ka la saw sarang. Te u la sdang biang ban shut ïa kata ka wait. Kumta shi kumta ka long kata ka wait, haduh ban da jan miet u shut shi shut ïa kata ka wait. Te ynda ka kmie jong u ka la poi bylla, ka la ong, "Khun, phi la wan lyngkha mynne?" "Khun, em phi mei, namar ba ka ïoh pang ka wait, khlem long leit trei." Ka kmie ka ong, "Kumno khun, ka ïoh pang ka wait?" U khun u ong, "Tip se mei, ynda nga la dep shut ïa ka wait ha u maw, ka la lieh bha. Shiphang nga buh, nga bam kwai shuwa, ka la saw sarang te mei. Dei ba ka ïoh pang em mei?" Ka kmie pat ba ka la tip ba ka ju long kumta ïa ka wait haba mar ïa dep shut ïa ka wait ha maw, ngi buh teng, ka ju long kumta. Ka kmie ka ong, "Ka ïoh pang ka wait ne dei ba me jait tuh ne?" "Khun, ka jait tuh. Kam dei ba ka pang, dei ba ka ju long kumto ïa ka wait, tang shi buh mar ïa dep shut ha u maw." "Khun, tip se mei, nga mut ka ïoh pang." Te ka kmie ka la bitar ïa uta u khun, ka ong, "Lashai me dei ban leit sha lyngkha, me dei ban pyndep ïa kito ki lyngkha." Te uta u khun u ong, "To hooid mei." Te kum lashai ka kmie ka la pynsong ja ïa u bad ïa lade. Te ka la leit bylla noh. Te ka la ong ïa u, ka la phah ba un leit sha bri, sha lyngkha ban leit trei shata. Te u ruh u la mih ban leit sha lyngkha. Te ynda u la poi ha lyngkha, u shu shong u shu thiah baroh shi sngi. U la sei ïa baroh ar tylli ki khmat, u la buh halor uwei u dieng uba heh, bad u la thiah ha u trai jong uta u dieng. Te ynda u la kyndit thiah, ha kum por shiteng sngi, u la ong ïa kata ka khmat, "Ko mat, la miet ïa kei mat." Kata ka khmat pat ka ong, "Em." Te uta u jaituh u la ïoh thiah biang. Te ynda u la jan miet, u la kyndit biang, u la ong biang ïa kata ka khmat, "Ko mat, la miet ïa kei." Te kata ka khmat, haba ka la miet, ka ong, "Hooid." Te uta u jaituh ruh u la sdang ban tare la ki kti sha uta u dieng uba u buh ïa kata ka khmat. U la shim ïa kita ki khmat, u la thep biang ha lade bad u sa leit noh sha la ïing. Man ka sngi u ju leh kumta. Ynda u la poi ha lyngkha, u ju leh kumta man la ka sngi, u ju im tang ka thiah. Man la ka sngi u ju leh beit kumta. Ynda u dei ka por bam, u shu khie, u shu bam. Ynda la dei ka por jan miet, u leh biang kumjuh man la ka sngi. Te ha kawei ka sngi, ha kawei ka sngi, u la ïohthiah lyngngai. Te la wan poi kawei ka tyngab. Ka la dem ha kliar jong uta u dieng uba u thiah, uba u buh ïa kata ka khmat ha uta u dieng. Te kata ka tyngab ka la ïohi ïa kata ka khmat ka jong u ba u buh ha uta u dieng. Te kata ka tyngab ka la hiar sha ba don kita ki khmat ki jong u. Te ynda ka la poi, ka la buh ïa kita ki khmat ki jong u baroh ar tylli. Ka la bam ïa kita ki khmat jong u. Ynda ka la leh bam, ka la phet noh bad ka la her noh. Te ynda uta u jaituh u la kyndit, ynda la jan miet, u la ong, "Ko mat, la miet ïa kei mat." Hynrei ha kata ka por jar jar kynjah ym don ba jubab ei ei ruh ïa u. U la ong kumta, "Ko mat, la miet ïa kei mat." Hynrei ym don ba jubab ïa u, la kynjah jar jar. Te nangta um ïeng nangta ba shong namar la kumdum. U la trei sha kata ka jaka ba u buh ïa la ki khmat, hynrei um shim shuh ïa kata ka khmat. U la shu lynga, u la pisa, u la trei kat shaba u poi, u shu tyllun, u shu lon, u shu pat. Namar um ïohi shuh haduh ba la synñia ngaiñ. U la ïaid kulmar kat shaba poi haduh ba ynda kylla noh kum u thliem. Ba ynda kylla noh kum u thliem. Kane ka khana shaphang u thliem ka la poi sha kaba kut. Kumba phi ju ïohi ba u thliem um ju don ki khmat, u shu trei tang ban ïoh bam, tang ban im, u shu jied tang na ki snam jong ki mrad ne ki briew katba u ïoh. Tang kane, khublei shibun ïa kiba ju kyrshan jong nga. Bad lada phi sngewtynnat ïa kane ka jingïathuhkhana jong nga, sa ai ka comment ba ngan bteng shuh da kiwei kiwei pat jingïathuhkhana. Namar kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngan ïathuhkhana sha phi. Ka don sa katto katne ki jingïathuhkhana kiba nga dang pyrshang ban ïoh jingtip na kiba rangbah kiba ïathuh shaphang kiba ki khana kiba mynhyndai ba ngan lah ban ïathuh ha phi. Khublei shibun.